Kajilang jangka kenhuan menteri hak sibalang kalarai ban penbahas syuk ya ka agricultural khnang baki pai ba nong rep kenyo purai ki jingtoy koipat kalong nak banta ban penbun syuk ki regulated market hak leng ke jela Kabangi kren ki don kattukan ki isu ki baka kabinet kala approve kabadengkong kadai ya ka amendment jong lightly ki neki labor act ki badai ki central act kabam don kaba kam dei kaba bun te ngila approve na kaliang ka kabinet bat nginra ya kani hapo assembly hakane ka arpotrik na kabenta banyo ya ka jing menjur jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka masolong haka arpotrik kabaan ya kren ru ya ka amendment jong ka Agricultural Marketing Act kat tandai spa propo banang penbit penbiang susu haka bedai ban ai ke jingirap ka bakerpang yakin nongrep ke jengi ha kaliang kayau kahat ya kabangi ong ki regulated market ha kabakadon ke jingmut na kaliang ka sarkar bangin penbon ya kini ki judge market ban yarap ya kitu ki products ki bakin nongrep ki jengi ki penmi na kawe kapor sya kawe pat kapor kita ki arteli ki agenda ke bangi kren men hapo ka kabinet bat ka kabinet kala rai ya kabagin ra ya kini ki isu hapo jong ka assembly bangin pas hakane ka reassemble budget session kaban sedang no ka arpo trik pat kaban kut ha ka arpo artrik jong uni upnai ubamentak